Ban ïathuh ha jingïadei bad ka jingsngewsih na ka liang jong ka All Jaintia Muster Workers Labour Union. Ha jingïadei bad ka jingduh tulop, ka jingbym siew pisa ka bainong ïa ki muster kaba don hapoh ka PHE department. Mynta ha kane na ka liang ka jong ngi ka All Jaintia Muster Workers Labour Union ngi la dep ai jingthoh sha u Chief Minister bad ïa ka Finance Department, kumjuh Principal Secretary, Commissioner Secretary jong ka PHE bad u Chief Engineer jong ka PHE. Ba dei ban pyllait noh ïa ka tulop kaba la sah naduh bnai April, May, June ha shuwa jong ka Behdieñkhlam jong ka Jowai bad ka Tuber. Hynrei kaba sngewsih ba haduh mynta ka tarik ruh na ka liang Chief Engineer jong ka PHE um pat pyllait shi tyngka ruh ïa ka bainong kaba la trei ki muster roll ha kine ki lai bnai. Te halor kane ngim sngewthuh kaei ka pyrkhat jong Chief Engineer ha kane ka jingpynduh tulop. Namar ba kawei ngi ong ba ka Behdieñkhlam ha Jowai ka la dep. Ki muster roll kim ïoh pisa ban pyndonkam ne ban pynkmen ïa ki khun. Mynta ka sngi pat jong ka Raid Tuber, sha East Jaintia ki sdang ka Behdieñkhlam, ki muster roll hangtei ki dang phone ïa nga, ki dang ïakren kylli lano ngin ïoh pisa. Hynrei ngim tip shuh kaei ka jingpyrkhat jong Chief Engineer. Balei ngi hap ban kynnoh ïa Chief Engineer jong ka PHE, ka long ba kane ka, na ka liang ka State Finance ki la ai ïa ka order ha u bnai June 2020 ba ïa ka pisa jong ki muster roll jong baroh ki department dei ban pyllait ha ka shuwa jong ka 10 tarik jong u bnai ba mih. Nangta pat ki la ai ruh ka jingbatai ha kata ka order ba ka head of account ka don la ka jong ïa ki muster roll, ka pisa na bynta ka tulop jong ki muster roll. Kane ka department na ka PHE ka lah ban ai ïa ka kyrteng jong ki muster roll ban submit sha ka Finance Department khnang ba kin ai lai bnai in advance ba ki muster roll kin ym duh tulop. Te kane ka order ka la treikam ha baroh kiwei pat ki department. Hynrei kaba lyngngoh pat ba ha PHE haduh mynta imat ki khlem pyntreikam ïa kane ka order. Te ka mih ka jingkylli, kaei ka PHE department bad kaei kata ka State Finance na ka government? I kumba kan don ka State Finance ki don artylli, kawei tang na bynta ka PHE, kawei pat na ka bynta ka state government. Te kane ka dei ka jingkylli ngi hap ban buh ïa Chief Engineer ba dei ban, balei ym pyntreikam ïa kane ka order. Lada kam pyntreikam te ka mut ba ka don la kawei pat ka sorkar. Te kane ka jingleh jong ka bym ïoh tulop jong ki muster roll hapoh PHE kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Ka la ïaid kine ki snem ba la dep ruh, ka la ktah haduh kane u bnai sdang skul jong ki khun. Kim ïoh shuh ban siew ïa ka bai skul, ka bai ïing. Mynta ki don ka jingtip, ki pyntip ïa nga ki muster roll PHE ki la don ba shah beh ruh. Namar ba kim ïoh pisa ban siew bai wai. Khamtam kiba don ha Shillong bad kiba sah ha Jowai ruh ha sor. Namar ka jingrem jong ki marbam ruh mynta ki dukan ba ki shim marbam ruh kim ïoh shuh ka pisa. Ki marbam, namar ba kim ïoh ban siew ïa katei kaba jong u bnai March ruh. Te kane kaei kaei ka jingleh jong ka office jong Chief Engineer ka buh ha ka jingma ym tang ïa ki muster roll, hynrei ka longïing baroh kawei kan ktah jur. Ka ktah jur ym dei ha u kpoh, hynrei ka pyrkhat pyrdaiñ. Kane ka dei ka jingpyniban ïa ka hok longbriew manbriew jong ki muster roll. Te sa kawei ka long ba, katkum ka jingtip ngi ïoh ba ka State Finance na ka liang ka government ka fund ka don, ka pisa ka don ban siew. Hynrei imat ka don tang ka system ki dei ban pynïaid hapoh ka Chief Engineer. Te kaei kaba ngi mut ong na ka liang ka All Jaintia Muster Workers Labour Union, ka ong ïa kane ka bym siew jong Chief Engineer Office ïa ka PHE, ïa ki muster roll ha kane ka Behdieñkhlam, ngin ong kumno. Tang ba ha ka, ym dei pat ban don ka pyrkhat kum kane ban i shiliang khmat. Mynta kan wan pat Christmas, ki hap ban pyllait ïa ka pisa ïa ki muster roll. Te ngi kyrmen ba kane ka jinglong ka pyrkhat kumne kam dei ban i beiñ ne ka thew shiliang khmat. Te pyllait noh mardor ïa kane ka pisa, kumba ka State Finance ne ka government ka ong ka don ka fund, pyntreikam hok ïa kine, khnang ba kan ïaid ka treikam bad khamtam ki muster roll ka poh PHE kiba ai ïa ka um. Ki dei ki nongplie, ki nong repair, ba maramot ïa ki pipe. Te khnang ba kam thut. Te lym pyrkhat mynta lada ki muster roll jong ka PHE baroh kawei ka jylla Kin ong ngin sangeh treikam noh. Kumno kan long ki longïing ne ki shnong ki thaw kiba ïoh ïa ka um na ka PHE. Lada ki sangeh, ka mut kan jynjar ka jylla baroh kawei. Te ngam kwah ba kane kan wan urlong na kan jia, na kyrmen ba u Chief Engineer u dei ban shim noh ka sienjam kaba kham tyngeh, pynbeit noh ïa kane. Lada u Chief Engineer mynta peit lai bnai. Te lada ngi sngap ïa kaei kaba ka jia ka kren sha ïew sha hat, imat hapoh kin ym ïoh sa lai bnai nangno ruh. Lada kam ïoh ban siew pisa te ka ma ki muster roll ki hap ban sangeh leit treikam. Sangeh trei noh. Lada ki sangeh namar ba ym dei ba ki pyrshah, hynrei ki hap ban wad bylla noh shawei ban ïoh pisa ban bsa ïa ki khun, ban siew bai wai ïing bai skul khun. Tang kata hi. Te lada u Chief Engineer um sngewthuh ïa kane ka jingshisha, te ka mut um peit ïa ki khmat la jong, te ka mut ka don kaei kaei sha lyndet kane baroh. Ngi hap ban suba ba ka lah ban long ka jingban pyndonkam bakla ruh ïa ka pisa jong ki muster roll. Department ruh pynbeit mardor. Namar kane kam dei ka sien ba nyngkong, hynrei ka dei kaba dei ka, ka mo, ka order ka la don lypa naduh 2020. Te kata ki kyrmen.